ublay ulong bakraw baru ublay jongi ulong bahalor tam ngi aingu yu ublay ba nglayo biang ni galat ban yo ban kiu biang hakayeng ga bakantang ka jong u hakani ga janmit hapdeng jong kani ga pandemic kani ka tayo kalong ga bakham kerpang ka ba ngi juyo ban rakhi ya ka youth big henry namar ka jing pendik jong kani ka khlam ngimsim layo ban rakhi ya ka kumba ngi jule hakisnem balale henry kumka jeseng samla ngila pen khre ya ka program ka ba ngin walam hapi hagani ka janmit ka banlong shibanta kumka jing rakhi ka jongi ya ka youth sunday ningkong nga priang subhai phi baro ki prabanget bat ki para samla ki perlok bait ki bapet ya ni ga jing shakri lang ga jongi lamba ka ni ga YouTube channel bat ki local channel jong ga balang ha ka kerteng ka badon bortam unong penim jongi uji sukris ni song komen sibun ruba ngidon hapdeng jongi menta ya iba taibok lalu bat ka team ka jongi ban lam yangi hangi hapdeng jongi ya ka special program ka ba ngila ai kerteng aingu you try daga sur jingrwai nginget bakan long ga jingkurku yangi iwei pa iwei ki basha skor hagni ga snem ka team jong ka youth big bat ka youth sunday ar hajar ar phuwei la shim na ka city upol wapostol shau tetos kalenong ba ar kat khot ka ban rio ki kristan ki bakhan adkar ka city upol wapostol shau tetos kalenong ba ar kat khot ka ban rio ki kristan ki bakhan adkar tung le lang sublai ki jing doi ko pa jungi babneng wan sai sian slajat ki bkhot ka jongme ko pa biet ngi aingo ya ga jing dorang kat ko jongme ko pa ba melari melada mela sumaringi bat kumni sashisin ngi yo ban kie hni hakayeng ga bakantang ga jongme ngni ga janmet ban yo ban shakri ban pendon burom ya ka kerteng ga bron bor tam ka jongme men don rangkat ko pa biet ki nong shim ban tahi baro bat khamtam yo shakri jongme ko pa biet bon sam ya ka khubor ka jongme lamba ka surjing rwai lamba ka special program ka jong u ko pa men don kat ki por badang sa map iki popla le jungi no mental bakartaru amenตอนนี้ก็ปอร์งาสุมาบันขดยีอาร์เคลรำบายไปอินพุลิสดังบัดด้วยช่วงนี้เบลจินด้วยแต่โตงินชัชกอร์กับโตกัดเนนักเตียนกับจงอูไปพิลาบันเชมสตีจงปอลอัพสตอลปอลติตอสkalau nongกับอาร์กับขดกับบันกงบริบทเนียวกิเตียนกับองคุมเนเฮนรี่มามีตกเครนยากิตากิเอกิรูกิบาเดย์ya kata kajing hikai kabajanai bagi riu temen kimlong kiba sharai kiba shida kiba kham atkar kiba janai ha kajing nget ha kajing it ha kajing yasha bagi kentai temen kimlong kumju kiba le kia le don akor hala kajing long jing im kiba kren sier lemne kiba la pelong merau ha ka di wan shibun kinong hikai kiba ba kin la ban hikai ya ki kin thai samla ban it ya la ki tengah ban it ya la ki khun ban long kiba kham atkar kiba sngur kiba trei halaying kiba sebun kiba kongu ya la ki tengah ban kren bin ya ka ktin ublai kumju ya ki rangba ba kham samla to sneng manlong ki ba kham adkar henry ki ai baro da pen i yaladi kerukom ha kejingle babaha ha hala kejing hikai da pen i ya kejing sngur ya kejing sngo kia tau blai unkorku ya pi ba skor langba kini ki kor ki bor ba pi i langba ki channel jong YouTube to ublen korku ipi gi basha skor kumjo un korku engar kumjo ba pule ketinju kini kapor to ni le blei hajing ruai kumne ablei bo pa jingi ba beneng si sen ko pa be ik ngan ngu andem yang hakis sajat ki khu ni bat ki bakan thang ki jong me kin ji su kani ka jan met kin ji su ban kong sngo ban ai ngu e ya me ko pa kham tam ko pa mela ri mela suma ringi ko pa
Nado ka betiu basdang betiu hado ka ni kata yo ko pa. Ban ngis ngo ban ai ngo na kong me ko pa. Hoi ngila do jing kremen ko pa ban kiu ha ka hing ka jong me ko pa. Handai ka jing ple lat plenty jong me ko pa. Lang ba yo ban syakri me ko pa. Lang ba ki kor ki bor. Lang ba ka jing sei jong me ki briu ko pa. Ban snai ki kor ki bor ko pa. Yo ban syakri me ko pa. Lang ba ka online service ko pa. Hoi bangis ngungu me ko pa menang ple ta pa ka ni ka lat yang ni. Ngila ban syakri me ko pa. Ngila ban syakri me ki kor ke bor ko pa karno ka jing ik ke jong me ngi ko pa kham tam ngi yo merkhe ko pa ya kan ka yut stundi ko pa kata yo ki jang ki samla ko pa bingi ong ko pa ngi scam ko pa men dorang kat bat ngi ko pa hakane ka por hoi da swab ngin sedang ya ki program bor khoi pa ke long ba yai ba yanti ko pa ma me man kersan bat me man ai bor ngi ko pa ngila ban yai ba yanti ha ka jing kun ki samla ko pa ngila ban trei ban picir hem ya ka kham ka jong me ko pa kham tam hakini kisngi ko pa ni I sibon ko pa kham tam ko pa let's say ngi rakhe kani ka jing ya kani ktiyo jing samla ko pa let's say kan kring ko pa ki samla ko pa ki pala jingai na me ko pa ki let's say ki samla ki babon ko pa ki pala im ha ka jing im samla jing ki im bat kan ni ka parthe ko pa ki yat bat kan ni ka parthe ko pa kan the ba chnang pa kham tam ha pe kini kisngi ko pa nga ima bat nga iting ko pa lai pho jat ki kam ko pa ki kun samla mi ki kop ki sha kan oi ha kan ni ka parthe ki sha patan ha usoi tan ko pa ki klet no ko pa ban kiu sha ka hing ko me ki klet ko pa ban kiu ka hing jo me ko pa ngi don kam ye me ko pa men khoj men tang ye ngi ki samla ko pa kan the chana ko ngim kwa ko pa bo usoi tan bo untan ngi ngim kwa ko pa ba ki bor jong jingdum wan ban tan ngi ko pa ngi don kam ye me ko pa kum ki samla ko pa ngin yeng ban ya le ya ki ko pa ba ha ngin job ya ki bor jong jingdum to ai me ka ta ka bor ngi to ai me ka ta ka met ka ko ki pa khia ngi ko pa ai ka ta ka jing start ko jong me ngi ki samla ko pa ngila syak pa ban yeng ban sakhi me ko pa men thau thum mai ngi ko pa akan ni kata yo bon men thau thum mai no ngi ko pa kum ki samla ko pa ngila ban bread no ko pa ya ki jing jak khia par khoi pa ngin im ka ta ka jing ko pa thum mai ko pa lang ba ka jing lam ti ka jong me ko pa rap lem sapai ngi yo ngi hab ngi ur pa ngim kwa ko pa bo soitan unwan ban ngi pa ngi kwa me men kersan man ai bor ngi ko pa dorang kat mi ko pa kham tam ka balang go pa ka balang ki ba per ko pa badon ne sone khap sor pa iba pengkre lang ba ki online service ko pa hoi don ki balang impat yo ban pli apa deng jing don kan ki jong ka pandemic ko pa don jong ka khlam ko pa is emen yarap man ai bori ki balang iwi ki ba pengkre ko pa lang ba jing gini kin yai be eranti ki program ber khoi pa is emen dorang kat ko pa kham tam ko pa kinong lam jong ka palang ko pa nadok kita men basan nadok ki rong bab lang nadok ki pastor ko pa menyarap man ai bori ki ko pa bagi long sakit ki pa jong ka palang ko pa kila am kentiu ya ka balang kila am kentiu ga gospel jime kam jurong to ya rap me to ai me kata ka bor baka jing start ka jong mi ko pa wa na mi no ki ko pa namar ki long kita ki syakri ba mi mala je ki ko pa kemau lem se ko pa ya ka jing seng kan thei kemau lem se ko pa ya ka jing seng jong ki khna jong ki hep ki ba yeng menyaro me step ko pa reado ki ni ki sngi pa ba plingim yo ko pa kim yo ko pa ban yeng menyero imi ko pa nginget ko pa men supply yang kalat kalanti ngi ngin sayo ko pa ban yeng ban wan ban rung biang ka yeng jimi menyero ban don borom imi ko pa ngai men dorang kat pa ban ngi ko pa gisngi bakira kham tam kamal lem ko pa kham tam ya kari ke jongi ko pa kham tam ne hadu gini gisngi ko pa ngi ima ke jingdum ngi ya ke jingdum ko pa lang ba kan ni ka khlam ko bawan hakan ni ka ri ke jongi ko pa bawan lan shop ko pa ngi ya ngi yeng pa da ka kendon ko pa ngi don kam me ko pa men ben khia no ke ri jingi ngi don kam me ko pa men side no ke ni ka khlam hakan ni ka ri ke jongi ko pa ngi don kam me ko pa kham tam ka ri jingi hakan ni gisngi kam don ta pa ka jing suk ngan kadon ka jing snam ko pa kadon ka jing bom stu jing mut kadon ka jing pat ka jing pra ko pa ka jing bom stu pa ba kin nong lam ko pa dengan dua ya me ko pa kemau lem sepa ya keri ka jongi ko pa kerupang ko pa me melong ublei ubodon bor upanyesuk upanya klat ko pa borok ko pa ngidon kam me ko pa men kemau lem ka ri jingi kemau lem kerpang ko pa ikin nong lam jong ka ri jong ka jai pen ri ko pa ki ba mela jet ban chin share ka ri ka jai pen ri ko pa ngai iting ban ngi shep ting pa yakin kisngi ko pa menokin pa menyarap men ai bor ki de tang ma me kin disukan rat o banyarap men ai ki kata ka bor bar ka jing start blay jong me ko pa kumno kin lam ne ka ri kumno kin chin share ka ri ma me men kershan men ai bor ki ko pa ki la nya lam ni ta ka ri kenang ba ka sing suk
kajing song suk song singan kan wan biang hakani kari jing ngit kem ko pa men ma bi ki khon jong me men sai no gani ka khlam ko pa hakani kari jing kemau lem ko pa ki ba pang bi stam ki no ba ki yo kani khlam kemau ko pa ki ba pang stam pa le se kam be na kani ka khlam ko pa le se dewe ko wi kemau lem ki ko pa kemau ko pa ki dok ki rangli ko pa ki bom yo kam yo jam hakajing kerdo bam kari hakani ki si kemau lem ki ko pa le jing le pi kerpang ki ko pa ki don kam ko pa kajing rap ne me ko pa kemau lem ko pa ya kitu ki bom don ing don stem ko pa ki don kam ya me ko pa kemau le mi ki ko pa hoi men ri men sumar men da men ker ki men pendap ko pa ya ka jing don kam jong ki barok ko pa akono ko benta ko pa wan mi no ki ko pa kemau ko pa ki nos ki doktor ki ba pek ki ba khmi ki ba ya ki nong pang ya ki ba pek ba khmi ko pa ya ki ba pang ki ba sum ki ba de men sumar ko pa men ai ki kata ka bor ba ka jing start ko jom pa ki la ben yo sha kata ka bor na me ba ki la ben sumar ko pa da ka jing job da ka jing lam ti ki jom ko pa wan mi no ki ko pa manda dorang kat pergi ko pa kumjo ko pa kemalam ki balang ko pa hakani ka ri jengi baro ko pa kham tam ni don kam ko pa men ma bi ki pop jengi ni don kam ko pa ya men ri men sumaringi men daman kiaringi ko pa haga jing im jengi haga jing yalndi hasla jogani ko perti ko pa o ngi skema be men dorang kat bengi ki por bang sak pa kemalam ko pa kerpang na mataki kebokaram bengi sayo ko pa o da ka jing lam ti ki jong me da ka jing ai bor da ka jing ai but ki jong me ko pa kalong ka ba yai berhenti ko pa akan aku nombor to maaf ru ko pa ya ki pop ya ki like ke let jenga langam nang bat pum pan kat kum komon ngo ko pa jing wa jing kar pa jing ni ko ye ki ne barok ngangu adem ngapan ka kar pa hating jong try pa nong penim ba nong su spa jing please ke bom cekul ala kata amen tok ble shibun ba arkhel rambai to ble unang dorang kat bat phi ba pinang la ban sakri u hang no ba pidon shanu ba philej bat hane ka por ngan IT no e ka por ka badang sa hai ba tai bok lalu bat ha ka team ka jong i ba in sim ti no yal ka jong ka benta ngong ai ngu yu blei blodor kat bat ngi ha ka ni ka snem ni ki por ka blej bar khoj bangdang la ban ni kendu pat kum ni ha ka ni ka sngi ha ka ni ka jan miet jong ka ni ka yut sunday ngai khublei ru ye phi baro khoj ki baya pej akan ga por papinya dorang kat bat ngi kalong jeng ai men sim ha phi don phi pej ni lagi jong ki ki sam ngai skam bakan ga program jong ga ga musical evening han ga jan miet ka bangi ai kerteng ai ngu yu try da ki sur jing rai kan long ga jing ker khu ye phi baro ki ba pej ya kan ga program ha ga por pe nginom paslam shu in ya chakmat ashwa bangin sedang bapinyo sengaw gini ki program jong gini ki jingruai special lembar ki mengidon hane kapor in aishwa kawe ki jingruai penrem sim ya pi kum ga jing penkre ban sangap yakini ki program te ka kerteng gini ki jingruai ya bangin ruai hane kapor kalong I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Lord, if you've forgotten me, I've been praying to you faithfully. I'm not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame. Send down the thunder, Lord, send down the rain. And when you plan it just how it will be, plan a good day for me. Lord, I hope this day is good.
should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. I don't need fortune and I don't need fame. Send down the thunder, Lord, send down the rain. And we have planned it just how it will be. Plan a good day for me. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Te kamtu nga kermen ba kutu jing ruai ba iledep ruai mentan kalai men sim ya pi bat ngai scam ba kalalong ngi mentang ya no syakmat bangin ya sngap ikin di jing ruai special number ki mengadon da ka janmit te nangkong ngan khot ya i kun samla jong ka balang jong nong thamai jong nang ni ka be in charge da imas bayai ne lengdo Bat ka kerteng jong ka jingruai kalong omdon balat. Trong mê lòng ca bor mê lê ki kam phela mê lòng blei ba krawalor baro ngenya pai tam sha me haki por sung ni namarum dan ubakum mami Ya Rabbi ani ngiyalong marui jikben shoy kiwan kiker saudong yagi ungan mala atrai tamami ungan mala atrai tamami Shanungin ya pai namarum dan lacu
sao đông yang nghi nan bala trai tăng mami nan bala trai tăng mami ya Rabbi yangi ialon marui jing pen shoi kiwan ikir sao đông yang nghi nan bala trai tăng mami nan bala trai tăng mami nan bala trai tăng mami. Ta kum tu phle sngau tu ke jingrwai jang I bayai ne lengdo ke jingrwai ke bi ong omdan bala li sngau shisha wa bat ublei utra jang I omdan bala kane ke perthei dari tamu uhi bat kumba keren ke jingrwai ngin chania bat ngin teli ngin but tang ya uhi timentain poi sakoi pe ke jingrwai ke bre jong ki khun samla jong ke balang hi kaba anyarwai da I ibiang midaka kharbithai iba da wan comments imle bat lidkhar bat walam kupar senrem tenga so bhavan khot eki bikin wan banchi mi ka banta jong ki hane ka por. Lord, you are my song when I don't have a melody. Lord, you are my strength when life's troubles make me weak. I just wanna take my time and say, you alone are worthy of my praise. Holy One, perfect Lamb, Christ alone, the great I am. Unchanging, you remain the same. Ooh, eternal, words cannot explain. So I'll sing. So I'll sing. Lord, you are my hope when I cannot see the day. Lord, you are my side. Teach me how to walk by faith. I just wanna take my time and say, you alone are worthy of my praise. Holy One, perfect Lamb, Christ alone, the great I am. Unchanging, you remain the same. Eternal, words cannot explain. So I'll sing. So I'll sing. It's because of your love It's because of your love that I am not consumed.
te ngai skem tu jing ruai ke bala ruai dikini khun samla mentan ngai bai wei pi wei na phi ki bedon halaki yeng ki bapet bat sangap ngai bakala ai men sim kala ai ke jing kermen bakumno bangin im bangin long ki khun samla ki bayat akalenti kat kum ke jing yalam ke jing utrai bat ya phir barok ki parabangai ki bedon halaki yeng ki sem be pet yakini ke program kan ke por ubleun kur khu phi pat mentangin jam sakawai pat ka special number kata kalong bengin yo ya ka special number na iba elbarwel nong khlau iba elbarwel nong khlau ide na kabalang banyun pat ngi sukumen be indon lang kan ke por pat ngi pan ai kan ke jingrwai pat ka jingrwai ke belesnaru ka bayahap bat ka team kabayadai bakani ka team jong ka ni ka yut sandi kumbala penben te tungi sangap ya kani ka jingruai ka ben ai di ba elbarwel nong khlau hakani ka por Kapertai kapet syapi syanga Kum ki Kristan Kum nungiyat Kum nungiyeng Hajing imbaman kasngi Haka caka Panlong kanuksa Yo ngiya don bentalang Haki kam snew ki kam basyukor Jing im Kristan la yardor Kristan yat da sumar kum haki ni kisni Wachlan ban yat marwe yat ringkat bat Ngimla ban len ya ka jing shisha ka perthei ka krokti ubam long Kristan bat u Kristan om la shu ban pen ya per haba perkat ngas ngau sheptin yo day mangama Ngin yet minta ya laka chin im Ngin bishar dala dihi Kristan yat da sumar kum hakine kisni Wachlan ban yat marwe yat ringkat bat Kajuk ayu kum kanisha Kajuk jong kijing thala Kijing thambor ki kam bashir khay Om snow nuot shuban ya kren Kapop kasang kala chenglay Hakini kisni jongni Kum ki Kristan ngin kut ching mut Ngin pen kut la galenti Kristan yat da sumar kum hakini kisni Wachlan ban yat marwe yat ringkat bat ublay Wachlan ban yat marwe yat ringkat bat ublay
Wow, layak sengok tu jingruai mentan kebelarwai di ba Albarwel. Kubeli shibun ba Albarwel lepi tu jingruai. Kebayahap bat kani ka tim jong kani ka yut sande. Kabong ki Kristan ki bakan adakar. Pitip ka tu jingruai lasna bat la ringdur hi da iba Albarwel nadu mencem senem. Henry ka jingjar khat jong ka jingdon jong kani ka tim. Kalong tik kumbasna khanang na benta jog nega tim tangai skem mabaro pipilai asngo itu kejingrawai kala ai man sim fi bar kumju riangi ki bedon lang kene janmit baro ida so komen sisa ba ublei unang dor rengkat unang ya yalam ya pi ki singi ki por kejing im jong pi ba deng ba pinang la ban syakri ublei leng ba kejingrawai ti to kumni pat ngimpoi sakawai kejingrawai ka ba karpang kaba in ruai ya kan digeng ruai on ruai de i marpi sisa warba i marpi sisa warba ide nakabalang mautawar tengi dokumen be idon rengkat ban ngi kan kapor ban ai ka special number ka jongi te kumta ban nomor slam ngi ya sangap ngan khot no i marpi warba kan kapor be inwan ban simme ka benta ka jongi Kublai shibun imarpi katu kejingerwai ka pilih ai pedeng jengi mentan kejingerwai ka ba syok mensim ka bengi tip barok khot ka dei napo ka kot jingerwai ka gerteng jong kejingerwai ka dei ka jing yalam mensim naka nambar ka ba saus pa sau hulai te kublai shibun ngai skem ba shibun ka biok sngo ya katu kejingerwai mentan
Pilayo kajing pentengen nak mensim kajong pi. Pilayo kajing sengan. Kajing sengujan sa ubelay. Di kubelay sibun sa hisin ni kajing don rangkat kajong pi. Bat kabalang kajong yang nian nong tumay. Di menta banam Muslim ngin lek nak sakawai pat ka special number. Kata kaba enroy da I Nicole da Dora lengdo. Nicole idei nakabalang jayau. Tinggi sultanat basukumen ru bahapa deng gini kijing bunkam, hapa deng kijing puli kijong iru ilalai banwan akan dikasengi bani adon rangkat bani. Kubli sibun Nicole kijing pelat kijong pi. Ti bat kekerteng jong kijing ruai kabe in ai hapa deng jong i hene kapor kadai goodness of God. Ti kum tangan IT kene kapor hai Nicole be in wan ban sim me kabenta kijong i. I will sing for the goodness of God. Kublai sibun Nicole tu kejing rawai, ko pilai apa yang jungi kan kapor, pat ngai scam ba
Sibun kimen siem kinyo ka jingkerku long ba ka jingrawai ka jongpi. Namar bangitip syai ba omdon ublei kum ublei jongi. Nang yai pen krawi ka kerteng ka jong utrai hakipor ka si kimerangwan ka jingim ka jongpi. Bakan long ka jingmentoy ya sibun kimen siem kiban yo sngawi ka sur ka jongpi. Pe mentangin lapor tak syabakut jongan ka program jongi hena ka janmet ngidon stang awi ka jingruai ka bakhaddu ka bangen ai phi ka por ya ka ni ka jingruai on ruai de ki khun samla jong ka balang ta i ritri kermi bat i chanmi pe ngakarpat ya ki bakinwan seni sakhmat bansim ya ka ni benta hakani ka por. Ken mau traya kari kasi kenti ubarem baja shon kamu hor u Jehovah hakapateng badangsa trai baba yeng banda ya karina ka jingma ken mau ya kirem pe kristan ha po ying po sem nang tre ai ha kine ki persara ka jer ka jing ai try nang tre bangin say ya kasap te pril te play haki pateng ben rio baro mila long ka jakari ngin oms ir la dum kalawe la da mi men long kasti trai baba yeng banda ya karina ka jingma trai baba yeng banda ya karina ka jingma. Trai babha wan banda ya kari jongi na ka jingma. Ni kermen ba utrai undon lem rangkat bat ngi bat kari khasi jongi bon yai ri yai da yangi naki ki ibaro wal ngi don na preng kan ka khlam le si kinang wan sekiwei pat ki khlam ki dang bon ngimtip nrei kermen da ka jing shani atali utrai un ya da yangi kublei shibun ya i bayai ne lengdo ibyang mi daka kharbitai ibadawan kemen imli bat li dekhar bat iwalam kupar senrem bat kumju ruya iba elbarwel nong khlau i imar pi warba nikul da dora lengdo bat kini gilaingut ki khun samla jong kabalang ritri kermi chanmi ki belong ki khun ki jongai bo blei nang don rengkat bat pi barok ki nong ruai ba pinang yaila ban pen sapriang ya kalama ka gospel jong u hage singi ki por rangwan ka jingim jong jinglong samla ka jong pi tingila poi sa ka bakut jong ne ka program kubli sibun ya ka jingya don rengkat ka jong pi ban ya pej ya ka ne ka program ngai scam me philayo ya ka jing kurku sibun long ba ka ne ka jing ruai dengan IT no ka por ka bangsa hai chairman ko namata ka buram ka jong ublei nakabenta ka buram ka jong ublei amen. You play long buram. To God be the glory. Tangi aingo you play ba ublay ula don kat bat ngi bat kani ke program. Ublay don kat ba kinong sim bentahi baro dadu police dang bat dwai bat kitu ki special number bat kham tam ya iba taibok ibala a ya kitu ke program ngejong i
Kesur jingruai. Do ublei unang dorangkat bat pi. Ba unang ai kabor. Ya pi ba pinangla ban syakri kat banang yahat kisngi kipor ki jing em ki jong pi. To ngila poi sa kabangin ya. Yo ban penwai no ni ga jing syakri ki jong yang ni kapor. Ngas ngoba ban kerpat ye teman mesan ni jongi teman mesan kias kar ngor bat ga jo kapor bai long advisor jongi bai in ngoba ban pelat yang da ga jing kerku penwai. Tongin ya wai no. Aga bawai no jong ni ga jing syakri ga jongi ya ga keteng ga im ga jong ma ablay. Gidwai men isne ban kerku ki baro ki bengila yok ban pendam. Pelait ru yang ia ablay de ki jing kerku ki babhatam ki joma. Barka bawai no to da ai ba ka jing ai ka jing Jesus Christ bo try ka jing ai ba ka jong ublay ukpa lembat ka jing slok ba thiang ba pensait bor ka ba alam ka jong ublay men sim ko ai bengini ki jing kerku kan yai long rengkan bat ngi iwei piwei na do menta pa ki bom jukot ru. Amen.